Kublai dikan. Pila banyak tu yang nak kerteng jumpi, bad ia kerteng imei pa jumpi nak senong, bad kan ngut piadon sipara. Kublai sibun padar nak bentar kan ke interview ke jumpi, ngadai di kon san siu sok kwai nak senong sok karbam rim, kabahap hapo put sam jong kaparis kadhor. De ngadai ikun jong iba niren medhi bari kong susana sok kwai. De ngadon prang mut sipara san sunrang balai ki kenthe. De na preng ki prang mut sipara ngadai ikun basan jong imei batipa. Ngisok men dikan bah kisngiru gila jan mo nak bentar ke jing kentang undok jumpi, kading si sejan menwan deh. Kat nyaw tarik. De hatu ya tu yang nadu mano kene ke jing kwa jumpi ban long ndo kalau wan but mano le se ba long instrumental ne mano ba long nang pensluri pi nam takadi ban pek na ka bentai ka vocation ka jonga ngalap bat ngasiam hi halade ba ngam don eta jing trang ban long kumuling do ring ngalayu ka sur ka jong blei ha ka wei ka singi kat ba ngidang shat new year poro shimiet te ha ka si ka babut uleng do na asisten Paris Pris yang ke Paris ke jongi ulawan bentarau mas hakapor arbaje na pai singi hak senong jonga dehang ni ngala yu sngeu ya kata kasur ke jong blek kat bau lengdo dang terwai ke mas ke bakhoj ula ken ut kini ki kentien ke bau ruai sepang kayu kharis bakhoj utrai undon ringkan bat pi kini ki kentien ke balapan menlung yang oi hak ne kapor ngam semlala ban lei ke mas bakhoj namar baru simit lapik mit te ngalayo tiak ngai hak ta por ngam semala asu ban lek kemas bakoi ndang la kendit kini ki kentin ba uleng do ukut kala ta sisa yang pa kala pendrung ke jembut jebar khat ke jonga ke bala un penlong ba tang uleng do bala ban kunut kini ki kentin oi house name arajar new kini ki kentin ki wan ka jing im ke jonga ndri ki jakno namar ba hak tu por ngadang khanae te suki jai ndang la poi ha kelas 7 dalam poihane Paris Kadhor St Peter Secondary School lawan kaneka General Vocation Camp hau arjar khandai hoi te hang ding ngala yu sngo tak sur ka jong blei ka bakhot biang sai sin sa ka General Vocation Camp rengam siam na so thu kamut ayu kaneka General Vocation Camp kamut jing im ka jonga kamut kileng do ki sister kin ai kam ni reklam poi perkhat bakata General Vocation Camp ka khot ka we rengi khun samla ban long lengdo le sakri jong blei ya ka we ka singi de kumno ngala ji de kane ka kanhun ka seng lane jong ki daisan lengdo trairi ngala join ya kane ka vocation kam dala de hi ngam siam la ji namar bangam don ta jing tmu ban long lengdo ki ja bar khoi kini ki jingkwa ban long lengdo ngadang wot ki lengdo bar khoi kiju bai barokoi umdon seng don ni barokoi ki hapo diocese ndala po he to kejaka ngam syam nang kumno banjit ke ka seng ke nane ka kanu ki congregation ki bangakwa ki bangatrang banjit ngam syam najit namar boleh bangam tip kumno banjit ngai i barokoi ki biang sudah herengel IT hau boleh ba ublei unjit hi dala de ndala po he kata ka kapor bangahap pendap ka form ki form barokoi ki lalun dengan biok syuk ban pendap form ngelak sakut kum tohe ring ngelak suong halade la bleu jit yang ai ngan yok pendap ya ka form suki jai kata ka form lawan ra han madep xerox suahna ka office jong Paris Press ndala boy hang tu namar babar khoi kila de panjit ek ta kiseng ko per ba ki bamaki ki kwa setengah ki perlok jangan we ngut mampat yok kata ka form ngal ong we perlok jangan pendap ma phin marba ngai dalde ngam kwa manong kadar ngam kuat menong kadar te pendap hikat gua kuat na kamta jonga tengal suong yu na su aik sayu kini ki padarun hajan lajong jit kini ngam tip kiseng ayu kini ngakhen mi bar khoi kileng do kidi ki ju ben bar khoi tenak tak dau uni perlo jonga temar bangam patnang ban tho ban tan ban kren breu ngam padanang ha tengal ayu kalat ban tho daga ki kentin ki basai dai sisan nene hukum tau leng do trairi kita jing sedang jong ka jing im ka jonga ban ya sakmat ban long ban tan kre elde ban long leng do jong blei de ki si ki ya ki por ki ya ngayo ko ka siti na Saint Paul Seminary ban wan saka kaman si program wan ban mat
mo ban im kum tagi kena po seminary te masuk so ta ka kendien Saint Paul seminary ngada mur kadai ka Saint Paul school po nang po parish te ngalong ngam tan kam so ban le lamar ba ngalawan po Saint Paul parish nang po te kin men junga dei ta ka to sibun ki Saint Paul ki don andai na la poi Saint Paul seminary ngaso tu shai ani kajing so teman kajing so kerja kajing kuat lipai wut kajing kriat kajing bomju eta kasor silong kajing luwan tagal air ka babcha ngaklem rak kita kinep sasor ngakhen bang ta kasor ka sai kum sai sing sa pot them ru boy ban kasor ka pher bak la ba te ngalai umat sia kajing im ko kena sendiri po sor silong nadu arjar si pho ngala join ka ni ka Saint Paul sendiri ka Shlem aj kai ban long lengdo jong ble te hadu kini klimat ngalai ini ya kata kasur ka jengkor ka jong ble ha du kene ka usnam pa mentah dai mu saya ble balap tin nanti ya ka jing im ka jonga apreng ka jing bom suthu ka jonga ulai ngalai ini ha ka jengkor ka jong ban long uleng do sya bom chukon te pindala kham la dei kham chaneng pilas suthu e ka jing per jong ki seng ba per nei te phim kham i bang ban le chiki we pat ki seng pat hadin melayu umat nasdang banyat kajing im lajong namar ba ngatrang daladi ban nene ba kane kajing jit ka ban ko jonga ngam kwa syu ban le chiki we pat ki benta oi ki briu ki paralok ki lo wan bat ni ndre ngalarai narangami na kane nganam join syu bat no banoro tadau ngai ne skem bat katai sisan hai to ya thu yang la se don to pile ong bai tu ka jing ruai jo tu padar trai no kan pi kalak tai pi til sila don shu la sina ki riu pai ba ne manu ki bala pan slur shu pi ban shim ya kan ni ban yai chaprang ha kan ni ki jing khre jo pi ban long leng do ban pan khre ya jing long leng do oi na du ka sin ka klip mat ka ban ngong ka bai mei ba ipa jonga ki yo priang ya kan ni ki shiti no paris pris maka syuti na Saint Paul sendiri kalawan aying jungi de baro kaying kasem kadap da kajing kemen kajing terang jung ka paris na do ki por ka menswa nyempat yo ya wei ru lendo bar ki kena sendiri na ka paris ka jungir kidang dunah ya sibon de ha kajing don rengkat jong paris pris har Palestin mar benyang asan paris pris pada Lawrence Karuni buat regency berdar pada Krishan Kharpuri de kini kibala Aimen sim yang habaki makir kila yo pedang ya kane kaju ka syuti ke bawah Saint Paul sendiri kila penslur yang bar hadu pada poi kane ka syuti hayeng asem junga hay mei pa ba bro ko ka ying kasem oi klempe nilai kemen kalor kane ka jingjit ka jonga banteng ade banyat syakmat ban pen kre elde ban long leng do jong ble hadin kane de imei ban ipa ke jonga bal penslur bal kershan ratba yang hapreng ka jingdu ka jingkerdu hapreng ka jingkutlat ban pen poi yang asesor silok dei magi ki bala kershan yang dei magi belong kum tapaya baskem ki bala turut yang kendeu kamau ba ban mi tak se pas ar ka joki ban kershan yang dei imei ban ipa ai ngasem barok te kumulung do basa long ka ai ka jing tmu ka ju pi la se ka ai ba pi kwa ka kan jap plan ju pi ban pen long ulung do ba compare le se ha ka be de bat ka jing shim ju pi ka ni ka kardan jing long do ka ai ka benta ka ba pi kwa ban tre e le ba kwa ba pen wan ra e ka jing kala kumuleng do nilai isbun kileng do ki bala ya sakmat haswa jonga le se ki bala tre borba kat na kat yai aga jing im ka jongki ngaro klempep ngalai i kinuksa ka jongki sibun kila le ikam ki bawah dengaru da kamen sim ka basurit ngaru akwa ban yai kat kum kadin kidin jat ki jongki ban peteng nada ban syakri ya ka balang kat kum ka sandur ka jong bleng ban le ka mon la jong baru ubreu ula belong lengdo andre la blei syam la jit eki kinum la Drenga sungu ya de mau blei ula jit na ka Paris ka jonga Paris kat hor na preng sibun ba ki kon samla ula jit yang katpang na kasnong ka jonga hi na baro khoi ki kon samla ula jit katpang yang nila ya
ngila persyang ban lech ki sendiri baper Henry kim syam lala ban ini te ka jing ploy ko jonga ban mi sakmat ban teng ban sakri ya ble ka pelong nga ban ne skem ban ble te kumuleng do klempep ngap ban mat ya jing sungha ngap ban mat ya ka jing kemen ngap ban maru ya ka jing tenju ka jing im ka jonga Henry nga kermen skem bo ble undon rengkat ban ngam banganang la syu ban pen sapriang yang ka bor ba ka jong ble ban ai jing kermen ni kitu ki bodu jing kermen kata kadai ka wei ka thong jong ka jing im ka jonga kumbang ajib ya ka moto ka jonga ko trai milong ka jing kermen ka jonga de ngakwa ba kata ka jing kermen ka bangadon haladi ngan sambu syakiwe ba baro khoi ki bayo ma ka jing im ka jonga ki ru ki yo ma lang ka ju ka jing kermen klempep ngidon ka jing du jing kermen ka jing im andre da ka jing ya don lang kajing ya aiman sim markelian kajing ya don bentah kambalang bat kajing ya pen slori wei ngindang la syu ban penuan ra ya kajing kermen ya kitu kibala sakma ya kitu kibala du jing kermen manon pai yang syakaju ka sem lang ron pat wei nonga Kadon ka benta juga ketien juble ka bakarsyani pi ka ni ka moto ju pi but let's say don ka jing ruai ru let's say ka ba pi snu tenat bar ka ba syok men sim ka jing ju pi kajing kershan ka jonga ya kene ka moto kadon ka story ya kajing im ka jonga ngalawat sibun kita ki moto nane kita kitin imsi kajing im ka jonga ndai ha banga wat biang ki diary ki bala late no ngalap ngasem ba kene ka kentin ka bol kalong ka ba gongsan na kajing im ka jonga kalaja kum ni hakipor ki bala late no ngadai tang nong ap masih nong aplang lese nong apmut nong serai masih ngam pat yolat ban late school kum ki belet ki school singi belet school singi ngadai tang school step kelas 4 sipo ngap belet tang school step ki dang step bam jap mare sha school teng school empoi belet sha sem masih ban pelai ki masih ban tin nanti ki masih shalom shawa ban bam thlang ki de kalaja kum ne ka wei ka singi ngai i bo hen junga bala sedang mali school singi ula phong kita ki uniform kini ki tie wala style da babreu shabli school udah sum da sele da ka shoot ki binyan dengar ngakwa kan bani i ya kata ka jinglong ka jonga ban hut ya lau jong henmen te ko ka si ka bodang mi na kamera jong wat de ki ying se ing terpa ing khanderu ngai i ka jing small bi ba mi na ka dor khmat ka jong habang la kli yo ke ei ken meta ya la jong ban ban small bi ya de ka ne lo ong ka fair lo bi te kita ka fair lo bi ka balak pen balak pen small bi ya ka jing ka jonga ngaro akwa ban mi mat ka jing small bi ta ka fair lovely te ka we ka si ndaw la mi u ban school uran ta ga senduk tien khang tala tang siliang na klong pro arliang la hi ban plit ta ka senduk ka jongo senduk tien te ngala persyang indala tenru kti jonga siliang ban war ta ka fair lovely ngayo i slip bari hai tai slip at ko try melong ka jing kermen jonga naga samnya pui ka khot ka basan de suki jai nang lape kita ka position na ka bible kitab sam ngaru nga subu no ngabun ta diary ti jin tho ngatua su ngayo pat dauta u fair lovely ndala ra ta fair lovely saklau beneta ki perlok pasrai mesi uta fair lovely ula pen sok pen spine yang do kmat ka jonga kajing small big ta fair lovely bom la ban su ban patai heu sedin san minute tang ban plit ki kmat la su uta fair lovely udai uden rai umen jonga uta fair lovely mangi par saklau aja ka ban ta fair lovely tak dau den rai te dei na kane ka dau bangala penlong inga ban sim ban kan mau biang ya kitu ki kentien ko try melong kajing kermen jonga let's see la dau don ne uden rai yo ngam nom long kadar cho la pen small bi le bhabre man kapor ban ni kendu ni parlok mon parlok snong parlok kino parlok kwa ban pan bhabre ya lanjut ndai nak daw ni don rai kala pen pa kala penyat lenti yang syakawe pat nak daw don rai nga persyang ban long uleng do jong ble te kadai kini ki kentin kapala su aka jingim ko jonga ngaro ngandai ban long ujing kermen jong ki wai pat Umday ban pun ujing kermen ki wai re ban kentiu ki wai ke jing ruai ma bis tenan de ka jing ruai ka baso tenat ka jing im ka jonga de ka sam at pulai utrai de nong ablang rot ba jonga de ka ni ka jing ruai ka
bang saya kan mau barabor ka jing im ka jonga utrai ulak mendim yang ngayat sakma ngayat matla ngayat kan riang ngayat kilenti bakur ukram dan jisu dan barabor ka jing im ka jonga tilenti usharai ukon tham u ai men sim yang te u jisu de no ta ber pha jonga bot de jisu u bolong u jing karmen jong ka jing im ka jonga Jadi kan pidan ayu ban ong ya ki khna ki bedang don nampak ki simpan krek menta ba ta ki jupo ki kmi ki pa ki ba don ki khu nampak ki simpan krek ba pin ajis jing ka sneng jing kerau ki ro kenian kat sabangi le indala poy ka portlang ka por shuti ni so komen bhaya la de ro ban poy sekiwe pat ki paris namar handa ni la poy kiwe pat ki paris ni so thu daga jingya dei ka jongi ki bordar pat ki pan pa ka pher habangi wan shuti sa ka paris la jong ni iman na ka por de ka don ru ka jingdu jingkermen ka jing habangi le sekiwe pat ki paris ki pher ni syam lo ong than tang paris la jong ni paris la jong ni don parabor ka de ka kemi ka jongi habangi le sekiwe pat ki paris ni dawa ni da persyang yang de ban penedei pat ki parlo lai dei ki balarang ba balhet lasan ki khun samla ki hep ke bare habangi le sikitu ki jaga ni ai min sim parabor ki habagi ladu jingkermen banteng ya ka pule ka putih ka jongki kitingi ai min sim ki banteng jisu ong mandu jingkermen ladangi feel kan na kono senro mo de nakaliang ka jongahi ya ki khun samla bar ko kinthe la ni sinrang ban yai sngap parabor ya ka sur ka jongle uble ula ban khot ingi sibun kilat kiliti ban wanra ka jingkemen ka jing im la jong simet ring asyam halde pa ka jingkhot jongle ban long lengdo jong ka dei ka jingkemen ka klana par ko tengah penslur ya ki khun samla sinrang ban sngap ya ka sur ka jingkhot jongle ban long lengdo compare la ka dei na ka seng trai ri ni ki wei pat kisek bar ko ni long ka wei how Jesus Christ tengah penslur ya phi ki khun samla ban yai sngap barabor ya ka sur ka jongle om ban kentat ya ka sur ka jongle la rau ble la khot ya nga ya phi ro khlep pe ula khot ha ka no ka bo la ra ni phi la tre ka no ka jajing tre ru la rau ble khot ya phi sel pha ban sngap ban cha spor ya ka jing khot ka jongle kum ki kmi ki kwa teng phi la penduk jingkermen ya la ki jong ki khun ki ti ban join na ne ban bu de ki den jat jong jisu na ban slori pi ki mi pa ban ailat lem ni ki khun ki ti ki jong pi ban jon na ne ban sa ha ki seminary bo pher ailat ki bakin so thu la di la daw bleu jit ki kin long lim do se bom jukot la da kim la ne ne ado bakut kin long kin nong yalam ha ka bri sawan ki jong otrai jadi kan ngada so tenat palat ia kata ke jing tak den rai jong pi ba di mat ke de kata hi bala penlong pi ba pin nom yo e kata jing semabang jeng perthei rei ba pin penta pen scam ye ka balang mo ai ba ka den rai jong pi kan pen scam ye ka balang ha ka jaka bala orpait mo tu blen ko ku do pi nga we si pi all the best nang menta ka khat nyau tarik bat ka mas ka ba nang kong khat pra tarik mo oi te na kaleng ka jonga ye phi ki pai ki jong ble khot ngawe re phi sakamas ai ngu ka jonga ha ka snong so kerbam rim ka hab pare sum ka dori bo distrik sa than jurang patar khma tengah khot ngawe re phi bar ko klem da jer kerteng yeno ka khot su ai phi bar ko ban wan ban sakhi ban ai men sim yanga bad ka yeng ka sem ka jongi bad ka snong ka thau ka jongi bar ko ni na duna ha baro kilyang re da jing ai men sim ka jongpi da jing ka san ka jongpi sempe kaburong ka jongble nginang kintiu haman ka buhat Keblai sibun dikan le sibon kadar ya ka jing ai men sim ka jongpi ka jing interview ka jongpi wat adai por balekot kira long pan ka jing kemen yanga bade ka yeng ka sem ya ka paris ka jongi bar ko we keblai sibon kadar ble ko ka do epi bar tak keblai